Jingbom Khot ka sarkar jalai kinongilam ka all khasi Meghalaya Tourist Taxi Association AKMTTA khamtam na katna tourism kabana ka por shakapor ka jupa jingtho ban pensngau halo ka jinge ka bakinongnya kali kamai ki kandu kala penlong ya kani ka seng banbu da ka open letter ha ka office tray ka mumintirang ba ka jalao konrad ki sangma secretariat kata ka khandai tarik noi lur arjar pusau Kuman syukudo kani keseng kala sim ya kani karai ban ai da ka open letter hau menteri rang ba ka jala hadien ka jelang ka bala penlong hamadan malki ya ka pratrik nai lur arjar pusau habakren sigila ptai kubor na kaliang ba regal di doling presiden ulong ba ka seng kan airport Taïew ya ka sarkar ban Khot Ïakren ban pepnya Halor kimat jingdawa kani ka open letter ka ban ong mo lai i min jingelang pemadan malki mila ong siaban di kemondi Nari nak kalian juga asjon hi AKMTTA ringkat ka isim ting ke bangla shom linjan ni ila shim ni karai ban wan bu no dasi Taïew lentar bai in ai pori ka sakan ada ka Khot mo ikani ka jing bu jing dasi ka opening letter ni nak kalian ka office jong PS ila the receive kani city ke bangla receive ni don bangi yang ban sepitip maki ada usia Khot ini te nak kalian jong hi kwa pe ba Padahal kimut ban Khot nak usia Khot ban kan banyak kan apa ni kan opening letter ikwa pi baki ni kira ngilam ban Khot ki badan ha ki jela jungi badan district badan jela jungi ikwa ban indon ringkat baki nim sum kwa ban nek roi min baka IKMTTA ikwa hi ban don ringkat pada usia Khot ban Ïakren ni alo kenika open letter Habatin pej bahagi ki shop plus F ka plus F hakabam bangi bam duna ki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya